yang sobai pi sashi sen baro ki bala banya don ringkat bat ngi hakani ka step hakani ka program ka jingpuson ka manla ka step jong ka good news TV bat ngi U Blei pi baro ka kyrteng ka bathyang bat ka badon bortam ka jong try ba unong pen jong U Jisu Khrist bat ngi da kermen ba ka ni ka jingpuson ka jong hakani ka step kan long ka bor kan long ka jingkerku bat ka jingmentoi pi iwei ka jingya lenti ka jongi kom ki kristan hasla jong ka dik perthai ka jingpuson ya ka bangingin yo ban ya perkhat lang hakani ka step kalong kapor U Blei kalong ka babiang tam ya ka bala pensyong nong rim na ka kitab Ekklesiastis kalenong ka balai ka dekot ka bakat we ula penlong itenat yaki baro hala ka ayom bonangi ki bapuli ka subject science le si school but le si khamtam kitu ki balapuli ki badena ka biology background ki bapuli ka subject biology ngiju puli syapang kanika life cycle ka jong ki thap bali la niki thap balong mo bat ngaru nga sngotanat bha bat dap da ka jinglinggo habanga nga puli ya kanika life cycle ka jong kini ki thap bali bat ki thap balong kumno ki long kini ki thap bali kumno ki wan na itu jinglong peleng jong ki kumno ki kala ban long thap bali habangi puli ka life cycle jong kini ki thap bali ngi shemba I thap bali is dang kum I peleng mo pila ban iha katu kadur kabalapan ihang tu is dang kum I peleng mo ki baki ong ek nang ta suki kala shi inyang nyo lani larva lani caterpillar baki ong panang ta suki kala shi pupa I badon hatu hapo jong katu ka sop kabaki khot ka kukun pat hadian nang tapat isami na po jong itu isop I kukun kum I thap bali iba itenat mo lani kum ka mot lani ka thap balong but habangi ngi puli katu ka life cycle ngi shemba ya itu I thap bali haswa ba inlong I thap bali I habanya ling ba jong katu ka life cycle kum balaong mentan hendrai ki don shibon ki balong ki bajia hapo jong itu I thap bali kidon shibun kita ki chemical changes kidon shibun kita ki biological changes mo ki ba ngi puli ka science ki ba jaban haman la ka kerdan jong ka jinghe jingsan jong itu I thabali but rukum ju habangi ngi pet haba kidon kini ki jingkela ka shimpor na ka way ka stage sha ka way ka stage na ka jinglong peleng ban poi sha ka jinglong larva la ni caterpillar la ni nyangyo bat sha ka ban poi ban long pupa bat ban long thabali ka don kata ka por ngimla ban Instead lani ngimla ban suki ya kapor but kadon kapor mo ka kani kapor ka her na ki iwei jat thabali shi iwei pat ijan thabali but kani ka jingkala lani kani ka transformation ka jushempor but kaladon ka wei kapor min bangadang puli ngala persyang ban shimi itu ikukun ban ngala persyang ban plate mo ban ot ban pet don ayu hapo da ka jingle ka jonga kum tanga shem bangala pinsniu no ya ita I piupa I badon hapo bat ilayap no bat kani ka pin perkhat yanga babun sien mangir kum ki banget ken ngikwa baki eki baro kin long ki baklo ki bastet ka jingim ka jongi ngimla ban up ngikwa baki eki habangi ngi pan U Blei ka eki ladi habangi thmu ka eki bakan long ngikwa bakan urlong no menta ngikwa baka eke baro kan long kat kum kapor ka jongi ngimla ban up ya kapor ka jong U Blei henrei ngidei ban kenmau ba kapor ka jong U Blei kamlong kum kapor ka jongi kibriu kapor ka jong U Blei ka pher na kapor ka jong ngi kibriu ka shithi ka baar ka jong Petros kalenong ka balai ka dukhat ka baphara ka ong kumno henrei ya kani ka way wat klet ko heb ba it ba ka way ka sngi kalong bat utrai kum 1000 snem bat 1000 snem kum ka way ka sngi te ka por ka jong hi bat U Blei ka ya pher bak la bak le si ha kani ka por ka bamentaru habangi dang ya puson ya kani ka jingya perkhat ka jong hi kani ka step le si dona preng jong phiru ki badang up ya U Blei ki badang up eki bekin ja bekin urlong ha ka jingim ka jong phi le si dona preng jong phi ki badang duai bakan long ka kamba ha ka jingim ka jong phi duai bakan don ka jingpen lat lot ha ka jingim ka jong phi dona preng ki jong phi ki baduai na ka benta ka jingpen khia le si ha ka jingim ka jong phi le ni phi duai ka jingpen khia ha ka jingim jong ki bahayeng bahsam ki jong phi dona preng jong phi le si ki baduai ka jingpen thamai pat haka jingya dei ke jong phi le ase bat ilok I jong phi mo haka marriage lani haka shong man dona pedeng jong phi le ase ki samla ki badap da ka jingku slai phi duai ka kam ka jam phi perkhat ka karya ka jong phi
Pidon shibon ki jingkuslai. Don na pedeng jong pile ase ki keme ki papat ki baduai na kabenta ki khon ki jong pi ki balasak kemano. Pidwai bikin one pai pat. Pidwai ka jingkelah ka bamut. Bat ha pedeng jong kita ki eke baro pisngo kumba U Blei yo sngo ye pi bat pisngo kumba kata kapor ka jong U Blei kam wan show. Kin mau ba U Blei yo sngo yengi. U Blei yo sngo yengi bat U Blei utip ya kapor ka babha bat ya kaya ka babyang U Blei long uba kerke. Dei mangi ki bakerke. Bat U Blei Jerusalem lani jukloi palat. Ngin kan mau bale se bengis ngong ba U Blei uslem palat. Henry kan ni ka jing slem ka jong U Blei kam dei ka jing kentat ka jong u yengi. Ngi kan mau habangi ngi pule syapang jong Lazarus. Mo kumno ba haba ula shitom ka Mary bat ka Martha ki kini ki badesh para bat ukila pa e ka kubor sha utrai Jisu ya ka ba unyo ban wan ban pen kia ki Henry utrai uklem yo ban wan ha ka por bat ula Lazarus ula khalat no bat kila tep ya bat haba Jisu ula wan ka Mary bat ka Martha finda pule ngi ya kan ngi la ban shem ha ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba khatwei dukhat bening kong ter hang tungin shem ba kumno haba Jisu ula wan ka Mary bat ka Martha kila ngosi hadu kata bat kila ong ya Jisu ki ong try jin ba mela don hakani hakapor bu udang pang para jongi om yap Henry ngitip ya ka ka belajar ba wat lau Lazarus ula don saus ngi hapo jong ka jingtep Jisu ula penim pat ya bat baki baro ki ja ya ka ban pen itenat ban pen pau ya ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jongi ka shitiu pol skinong room ka lenong ka bapra ka dukhat ka ba pra ko ong baki baro ki jalong na ka benta bat pen bha yangi ki banget ki khun ki jong U Blei hoot kum ki banget ka ba tam ha ka jingim ka jongi le se ka long ya ka bangingin up ya ka ta ka por ka jong U Blei ban up ikita ki kular ki jong U Blei bikin long ha ka jingim ka jongi Henry ken mau baling ba jong kani ka jing up ka jongi ka jing khmi lenti ka jongi kita ki kular ki jong U Blei de hang ni utrai utrei iki kamba ki jong ha ka jingim ka jongi ha ka mynsiem ka jongi ha ka jingmut jing perkhat ka jongi ban pin janai ngi khnang ba anda kita ki kular ki la long ha ka jingim ka jongi ngila ban ai ka buram sha U Blei bat ngila ban yo ban mat kita ka jingker khu shisha ka jong U Blei ha ka jingim ka jongi ngin ken mau kum balapen ken mau ha ka basdang ba U Blei upen itanat iki baro ha ka por ka jong U nakata ka daw ngin om kerke ngin om long kiba persang ban pen long jubore ki hala ka jong ka bor ka jongi Henry ngin up ya U Blei ya ka ba hi un penjana ya kata ka plan ka jong U ha ka jingim ka jongi ngin yai up ya kata ka por ka jong U Blei kum bangim la ban pen bor ya ka thap bali bakan mi nang tu na po jong ka kukun ka jong ka kum ta ngin yai up ya U Blei namar baki ba itanat ha ka jingim ka jongi ki shimpor bat U Blei ukular biki kular ki jong U kin sa urlong ha ka jingim ka jongi namaki kular ki jong U barabor kilong hoot bat amen tu Blei un aingi ka bor un aingi ka jing un aingi ka ta ka bor ba bangila ban up khmi lenti ha u barabor ya ka ba ngin khnang ba kata ka jing yai sha ka jongi ha U Blei kata ka jing yai sha ka jing up ka jongi U Blei ngin la ban long ki bala penjanai ki bam duna ke ru U Blei na ka benta ka buram ka jong U amen tungin duai ko panjung ba beneng ni aingo kin try kan ka por na ka benta kan ka jingpen kan mau ka jong mi ngi kin try baki baro ki tray lang ha ka jing em ka jong na ka benta ban pen bahai ngi ban ngi aingo em kin try ba kodor na mar ki kular ki jong mi ha ka jing em ka jong ban ngi aingo em kin try ba kodor ba mi melong U Blei u ba pen itanat iki ha ka por bat ha ka ayom ka jong mi kin try ha ka por bon na preng jong kin try ngi up khmi lenti em kin try ba kodor ba teng ngi sngo tolat ngi sngo swai henry ha ka step nga duai ka jing pen thamai bor ka jong mi ha ka jing em ka jong iwei bengi no thaj habangi ngi up ya making try bangi up ikapor ka jong making try ba kodor bat nga duai kerpang kin try na kabenta gitu le se ki don ki badang Hapreng jong ki jing pang ki jing shitom hapreng jong ki jing ka jing em ka jong ki khmi lenti ki up shame kin try ki sngo kumba mem yo sngo ki pinjai jai ki kin try Jisu bokor bat to kren hapo jong ki kin try yarap ki bikin sngo ba me don ring kat bat ki kin try yarap ki kin try bikin nget ba me don ring kat hajan jong ki yarap ki kin try bikin la ban yai up ki ta ki kular ki jong me hado bikin da urlong ha ka jing em ka jong ki kin try bokor nang isin ngi kum ki khon ki jong me kin try ya ka bangin yai up ya ka por ka jong me ha ka jing em ka jong ki kin
try bekodor nang isen eben don ringkat bat ka jingim ka jongi ka manla ka sngi kin try ka bangi nang laban ka jingim ka bedai dor bat ka mon ka jong me kin try khnang baling ba jongi shibon kin nget ya me kin try shibon kin tip ya me kin try jisu bekodor don ringkat ba ka ski ka bedang sa kin try bekodor ki e baro ki bangi ngin yo ban pendap kin try baro kin long na ka benta ka buram ka jong me kin try bekodor ma bi jing duna ki jing palat ki jongi na bai kin baro ngi pan ka kyrteng ka jong jisu Khrist amen.